Teng teng ka rukom canvass election, kine ki tymmen em, ka dei beit ha kata ka old generation, kata ka juk rim jong ki. Hynrei kam dei katkum ka new generation. Ka new generation lada phi phim lah ban kren pynïahap bad kum ka juk, dei hok ba phin shah tymsi, dei hok ba phin shah kren tohmer. Namar balei? Kam don ka jingïadei ei ei bad kata ka rukom pyrkhat ki riew rim bad kane ka rukom pyrkhat jong ki riew mynta. Ki briew kiba mynta ki pyrkhat ïa kaei? Kata ka jingkylla kaba ka government ka dei ban thaw bad plie lad plie lynti na ka bynta kine ki juk ba mynta, ka generation ba mynta. Bad ka rukom treikam, ka rukom treijam ka dei ban long katkum ka juk thymmai, katkum ka juk shai. Bad ka jingleh kan ym dei ban long kata ka jingleh arsap lane ka jingleh thok, ka jingleh rieh hapoh hapoh, namar kane ka pyni miat bad ka pyni jri ïa kiba bun balang kiba tip. Dei na kane ka daw ba nga shu ong, ani dang peit, sngewbha ban ïa ki tymmen bopli, ani ki kop sarong khlem ne. Hynrei katba nang mih ki sngi, ki khynnah kiba dang khie ruh ki dang ïoh vote thymmai. Kiba dang ïoh vote thymmai ne wat khmih lynti hi ruh ba kin phuh sha ei ei ïa kane ka sorkar NPP. Namar ki tip ba lyngba jong kane hi ka pynduh ka lad ka lynti kaba bun, namar tang kito ki khun heh spah, khun heh saipan hi kiba don ka lad ka lynti ba la plie lad plie lynti da ka sorkar NPP. Hynrei kiwei kiwei ki khun baduk ne ki khun kiba duna jingïoh jingkot, wat khmih lynti ba kin ïoh kam sorkar. Kata ka dei kaei ka jingleh ka jingkam kaba kane ka sorkar NPP ka leh. Hynrei kine ki riew tymmen pat de, namar ba ki kmen toh hok ïa kito ka jingïoh shimet, ki mut pynsyrdet jan jot pat de kiba bun. Te dei hangne kin bang song ni sngewbha bapli. Ni ki candidate tip pat de ba rem une u candidate NPP ni tip. Ïoh ki ïap candidate ron tip ïa. Lane ïoh heart attack ba kam tip ïa, no? Ngam samrkhie namar balei ba ka rukom canvass jong ki thik rukom ba ki shong ma ki hapoh assembly. Hynrei kaei kaba nga pynsngewthuh ïa ki paidbah, ka long beit ka rai jong paidbah ba bun. Ngi ngim lah ban leh ei. Ym dei ba ngi ngin kyndeh haduh katta katta ka mut ka kam shong mano ka mut ba ngin da kyndeh haduh katta katta. Namar ba nga te nga dei u riew shimet, u riew paidbah uba khlem don ha kano kano party. Tang ba balei nga support ïa ka party VPP. Namar hangtei ïa ka party jong ka VPP hi ka don ka jingkyrmen, namar ka jingkyrshan da u barit u baria, u baduk, u nongkyndong, u nongrep, u nongbylla. Na kata ka daw ba nga sngew ba ka dei ka por ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar ba kane ka